Yung ni beri orang ikut ban pen saja kamta. Ojo kendet kumbok aja ini kelong. Sungi baru arliang kum kakur jana bakakur karbuki. Tengila yang hi banyak rai beda ka jing set ya u baru si jing em lane kapasi. Te lada long ta ka jing set baru si jing em ro kade bandan bet man la u banai ka jing pen saja ya u kum ba I ot ye ini kelung hakanu karukom ipang kaman siem. Hakapor ba sya ot ini kelung kiyam ne kimyam shu ngingim tep te yung ni beri ro ikwa ban pen saja kamta. Ojo kendet kumbok aja ini kelung. Kata ka jikwa jongi. Dai bandan be ka jing penstam yung ni beri man la u banai. Kiwai ro ki beri long kinamlian shu kan. Kinamlian shu ban le ye kan ni. Nrai mentah klem a ka jing saja. Dan si pelanya usteng por. Kamot ki beri ka slor ban tanya beri ben. Dan mentala da ada ka jing saja ka bateng kamot ki beri ki batmu ban le kum ka ka kampu aja ru kinamnut shu. Kenting kan. Kenting. Kata ni. Te ka jing shong sngan te ya barok ka wei hi ami dawa ka ni ka jing ya yang jongi ka jing ya teli jongi hani de tang ka wei ka jing shong sngan jong ka snong ka thau ban kham tam na ka liang jong hidu ki ba hiyeng ki ba mat ye kini kum ki khulung khna menta kim nut wat tang ba pli ban mi sabar nama ba bele ki ting bat ki siat halor ka ni ka jing ja ka menta na tharai kum kilong paro hani ka por kidam ka jing snau mo menta don ki khon ki bam tra shu ban shong ruk paru nama ba bele ki ting plai kum ni ka jing ja te menta kum ka jing kran hi habaro ka wei dan kambe man pen saja yu da ka bating ikwa ai tang kata ka jing pen saja.